Ha ka shithi jong ki nong Hebru ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 8 ka ong kumne, U Jisu u long juh mynnin mynta bad shaduh ki bymjukut. Kitab Malaki ka lynnong kaba 3 na ka dkhot kaba 6 ka ong kine ki kyntien, naba nga U Trai ngam ju kylla, namar kata keiñ ba ngan ong ngam shym la bam noh ïa phi, ko phi ki khun u Jakob. Nga U Trai ngam ju kylla, ong U Blei ha ka kitab jong u Malaki. Nangta ki Salm ki jong u David u kren ïa kine ki kyntien na kaba 102 ka dkhot kaba 25 bad kaba 26, u ong kumne, naduh mynhyndai me la seng ïa ka nongrim jong ka khyndew, bad ki bneng ki long ki jingeh ki kti jong me. Kine kin duh noh, hynrei me men ïaisah. Kine kin duh noh, hynrei me men ïaisah. Hooid keiñ kita baroh kin mynrim noh kum ka jaiñ, kum ka jaiñkup men pynkylla ïa ki, te yn pynkylla ïa ki. Kine ki dei ki kyntien kiba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad nga sngew ban pan kylliang ïa ka por ka jong phi, pan kylliang ïa ki shkor ki jong phi, lehse tang khyndiat ban ïa pynleit jingmut bad ngi na ka ktien ka jong U Blei. Ngim kwah ban pynïit ïano ïano, ngim don ha kane ka jaka lehse ban long ka jingkynthup ïano ïano. Ngi wan ha kane ka jaka kaba ka long namar U Blei u phah ïa ngi ban wan ha kane ka jaka. Kaba ka long namar ha ka jingduwai, ha ka jingpynleit jingmut ka jong ngi, haba ngi la wad ïa ki shnong kiba pher bapher ban pynlong ïa kane ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei la pyni ïa ngi ïa kane ka jaka. U Blei la pyni ïa ngi ïa kane ka shnong. Ngim wan hangne da ka jingjia ryngkat, ngim wan hangne da ka accident, ngi wan hangne da kaba ka plan, ngi wan hangne da ka jingduwai, ngi wan hangne da ka jingaiti sha U Blei. Bad ngim don ha kane ka jaka, nga ong ïa phi, ngim don ha kane ka jaka ban khring balang ïano ïano. Ngi don ha kane ka jaka ban ïathuh ïa U Jisu Khrist. Ngi don ha kane ka jaka ban ïathuh ïa U Jisu Khrist. Namar kata lada don ha kane ka por kino kino kiba la jngai noh na U Blei lehse ha ka jingim ka jong phi, lada don ha kane ka jaka lehse kino kino kiba ym shym shakri shuh ïa U Blei, nga ong ïa phi ha kane ka janmiet, ngi wan ban pynkynmaw ïa phi ba U Blei u ïeit ïa ka jingim ka jong phi. Bad u kwah ïa phi phin wan phai sha u, u kwah ïa phi phin don biang hajan jong u. Namar kata nga kwah ban ïaleh ha kane ka janmiet kumta ka long, ha kato ka balang kaba phi don, ngi phai biang ban shakri ïa U Blei, ngi phai biang ban aiti ïa ka jingim ka jong phi ïa U Blei. Ha kato ka nongrim kaba phi ïeng, aiti ïa la ka jong ka jingim ka jong phi sha U Blei. Namar ba ka jingim ka jong ngi ka long ka jingim kaba shong haduh katta katta. Ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la pule mynne ka ïathuh ïa nga, ka ïathuh ïa ngi kumjuh ba U Trai jong nga bad jong ngi ba ngi shakri u long juh mynnin mynta bad shaduh ki bymjukut. Hooid, ka bneng bad ka khyndew ki lah ban kylla. Kiei kiei baroh kin kylla rim noh, kin long kum ki jaiñ, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka ktien ka jong U Blei bad U Trai ba ngi shakri u ïaineh na ki bymjukut sha ki bymjukut. Shibun ki jait jingpang ha kine ki sngi kiba mynta. Kawei ka jingpang hadien jong kawei ka jingpang kaba thymmai ka dang mih ha kine ki sngi. Kawei ka khlam kaba thymmai hadien jong kawei ka khlam kaba thymmai ka dang jia ha kine ki sngi kiba mynta. Kata ka dei ba ïohsngew na ki briew kiba long kiba stad ïa ka jingkoit jingkhiah lane ha ka liang jong ka koit ka khiah. Mynta ba ngi phai ïa ka jingkylla jong ka por, ka jingkylla jong ka por, ka por ka kylla bren bren, ngim lah ban sngewthuh sngewthaw. Ngim lah ban sngewthuh sngewthaw. Kumno kane ka sngi ka la kylla taïew, kumno ka taïew ka kylla bnai, kumno u bnai u kylla snem, ngim lah ban sngewthuh sngewthaw. Ngam lah ban peit pyrkhat, mynba nga dang kynmaw ïa u bnai February uba la leit noh, ba la leit noh sha ri jong ngi. Hynrei mynta nga la poi ha u bnai ba khatwei, bad tang katno une u snem 2021 u sa kut noh. Ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingkylla kaba khraw jong u snem 2020. Haduh u snem 2019 kiei kiei baroh ki ïaid beit. Ym don ka jingwit. Ngi ïaleit ngi ïawan, ngi ïatrei ngi ïaktah, ngi ïashakri ïa U Blei, ngi ïaleit jingïaseng, phi ïaleit jingïaseng, baroh ngi ïaleit jingïaseng. Ym don jingpynwit, ym don ei ei kum kata ka jingpynwit ïa ngi. Snem 2020 u wan. Bad haba u snem 2020 u wan, ka don ka jingjia ha satlak jong kane ka pyrthei, ha tylluk jong kane ka mei mariang ka don ka jingjia. Bad kata ka jingjia ka dei ka jingwan lyngshop ka jong u Covid-19 lane u coronavirus. Ka jingwan lyngshop ka jong u coronavirus lane u Covid-19 ha u snem 2020. Bad lyngba u Covid-19 ngan ïathuh ïa phi, ki don shibun kiei kiei ki jingkylla. Ki don shibun ki jingkylla kiba la jia hangne ha sla khyndew, katto tylli ngan shu ïathuh ïa phi. Covid-19 u wanrah ïa ka jingkylla ba nyngkong ka dei, phim lah shuh ban ïashong jan iwei ïa iwei pat. Phi kynmaw ïa kito ki sngi mynba wat shi ha ïing ha sem phim lah shuh ban ïashong jan. Wat tang ban ïakren bad kiba ha ïing ha sem, ban para marjan marpa na kawei ka ïing ha kawei ka tyngkong ïing, ngim lah ban ïaleit ïajan than. Namar balei? La bud ïa ki protocol jong ka sorkar, ngi hap ban ïa bud ïa kita ki protocol. Ka jingkylla kaba khmat eh kaba long ba ngim lah ban ïakren markhmat bad ki para kiba ngi ïeit tam eh, wat kiba ha ïing ha sem teng teng. Mo, phi tieng than ïa kata ka coronavirus, hynrei kito kiba ha ïing jong phi ki tieng. Te namar kata, namar ba tieng kito, phi hap ban kiar lem na kata jong ki. Kaba ar, kaba coronavirus u wanrah ka jingkylla ka long ba phim Ngim lah ban ïalum briew kum kane ka jingïalum ba ngi ïalum mynta ruh kumjuh. Ym shah ka jingïalum paidbah. Ym shah ka jingïaseng paidbah kaba kum kine. Ym lah ban ïalum paidbah. Lehse wat ha ka ïing ïa briew la buh. Ha ka ïing ïa briew la buh. Bym lah ban leit pat ïa ka 10 ngut bad 15 ngut. Ha ka ïing ïa briew. Hapoh jong ka jinglingshop jong une u coronavirus, une u khlam coronavirus ha kine ki sngi. Ba kumjuh kaba ngi ïohi kaba bud ka dei. Ngim lah ban ïa khublei kti. Phim lah ban ïa khublei kti. Ïa ïeit kein para bangeit. Ngi ïeit kein ha shnong ha thaw, tangba wat ïa khublei kti shuh. Namar balei? U coronavirus u kloi bha, lane u saphriang kloi stet bha. Dei lada phi ïa ktah kti, phi ïa pyndei kti iwei ïa iwei pat. Kata ka dei ba ngi ïohi ha kito ki sngi ki por kiba la leit noh, kiba la pynkynmaw, ba la pyntip ïa nga bad ïa phi. Nangta kaba ngi ïohi shuh shuh ruh ka long ba ha kine ki sngi ka long kumne. Lyngba u coronavirus wanrah ïa ka jingkylla. Ba kata ka jingkylla ka long ba lada phi la dep vaccine, lane phi la dep ai vaccine, phi lah ban leit trei ha ki kam sorkar, lada phim ai vaccine phim lah ban leit trei. Ki don bun ki para ba shong lang ha ka shnong ka jong ngi ki bym shym leit ai ïa ka vaccine, ki la duh noh ïa ka job card ka jong ki ban leit trei. Ki la duh noh ban leit trei job card namar balei? Katkum ka aiñ kaba la mih na ka sorkar, donkam ban ai vaccine shuwa ban leit trei sha ka job card ruh kumjuh. Bun ki la duh noh ïa ka jingleit trei ka jong ki. Coronavirus wanrah ïa ka jingkylla ha ka imlang sahlang, ha ka ïing ka sem, ha ka leit ka wan, ha ka trei ka ktah. Ki ïing ïap briew kaba ngi ju sngewtynnat ban leit sngewlem. Hapdeng coronavirus kaei kaba jia ka long ba ka la pynlong ïa ngi ban kynja kata ka ïing ïap briew ka kylla long ka ïing jah. Ka ïing ïap briew ka kylla long ka ïing jah. Ngim lah shuh ban leit. Ngim lah shuh ban ïalum paidbah. Wat ba ïing sem ruh dei tang kiba dei eh na khohsiew. Dei tang kita kiba dei na khohsiew kin ïaleit lum lang ha ka ïing jong kita kiba mad ïa ka jingsngewsih. Sa kawei nga kwah ban ïathuh ïa phi, coronavirus wanrah ïa ka jingkylla. Ba kata ka long ki ïing mane kiba ngi ju ïoh ban ïarwai, ban ïaroh, ban dem, ban mane ïa U Trai Jisu. Ki ïing mane kiba dei ki ïing jong ka jingduwai. Ki ïing mane kiba dei ki ïing jong ka jingshakri Blei. Ki hap ban khang khyrdep. Ki hap ban khang khyrdep. Lada ba la plie ruh la buh ki protocol. Kata ka dei ba la buh na ka bynta jong nga bad ka jong phi. Lyngba une u coronavirus, ka jingkylla kaba shyrkhei kaba ngi ïohi ha kine ki sngi kiba mynta. Nga kwah shuh shuh ban ong sa kane kawei ka long ba te kim dei kiba kut jong ka jingkylla. Kaba nga phai ban peit kaba nga ïohi ka jingkylla ka don ruh. Ka jingkylla ha ka jingim jong kiba ngeit ha U Khrist Jisu. Ka don ka jingkylla ha ka jingim bad ka jingim mynsiem. Ki don ki para kiba la ngeit ïa U Jisu Khrist, kiba don ha ki balang kiba pher bapher, kiba la ñiah ïalade kham jan sha U Jisu. Namar kine ki jingjia ki jingkylla ha ka pyrthei, ba don pat ki para bangeit bad ki para mynsiem kiba ïeit ha ki balang kiba pher bapher kiba ki don. Namar ki jingkylla jong kane ka pyrthei ki la ñiah jngai noh ïalade na U Jisu Khrist. Don kiba la ñiah kham jan ïalade sha U Jisu Khrist. Ba don kiba la ñiah jngai ïalade na U Jisu Khrist. Nga kwah ban ïawer ha kane ka janmiet kaba mynta. Kine ki dei ki jingkylla kaba ngi ïohi ha kine ki sngi kaba ngi im. Ka spah ka hajar kaba nga bad phi ngi don. Ka nam ka burom kaba ngi ïoh ha ka jingim ka jong ngi, kynmaw ïa kane kawei. Kam dei kaba bakla ban ïoh spah. Kam dei kaba bakla ban ïoh nam ban ïoh burom. Kam dei kaba bakla kita baroh ban don, hynrei kynmaw ïa kane kawei. Kine baroh kin ym neh junom. Kine baroh kin kut noh. Kine baroh kin ban rim noh kum ka jaiñ, ong u David ha ka Salm ka jong u. Kine kin ban rim noh bad kin jan noh kum ka jaiñ, ong u David ha ka Salm ka jong u. Kata ka dei ka nam ka burom ka spah kaba ma nga ma phi ngi don. Mynta ngi ïa kmen, mynta ngi ïa leh sngewbha ba ngi don ïa kine kiei baroh, hynrei kynmaw ha ka khyllipmat kaba phin leit noh nangne na sla pyrthei, ïa ka nam, ïa ka spah, ïa ka burom ka jong phi baroh yn sa klet noh shirta ha ka jingim jong kiwei pat ki longdien ki jong ngi. Hapdeng kine kiei kiei baroh ki jingjia, hapdeng jong kine kiei kiei baroh ki jingjia, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane kawei. Don tang uwei u bym ju kylla. Don tang uwei u bym ju kylla. Uta u dei U Jisu Khrist. Kiei kiei baroh ki lah ban kylla. Kynmaw ïa kane kawei, U Jisu un ym kylla. Kynmaw ban khyndew ki lah ban kylla. Ba ka Baibl ka ïathuh kan don ki sngi ka por ka sa wan. Ba ïa ka sngi yn sa pyndum. Ka sngi kan ym ai jingshai shuh. Ba ka Baibl ka ong ruh kumjuh. Kan don ka por ba phin ïohi ba ka sngi ka kylla snam noh. Kiei kiei baroh kin kylla hangne ha sla pyrthei. Tang U Jisu, U Jisu jong nga um ju kylla. U Jisu jong nga um ju kylla. Ka jingphla ka jong U Jisu kam pat shym la kylla. Ym pat don na kawei ka lynti ban leit shaphrang lait na ka jingphla U Trai Jisu. Ym pat don na kawei pat ka lad ban sait ïa ki pop jong nga bad jong phi lait na ka snam ka jong U Trai jong nga bad jong phi Jisu Khrist. Nga kwah ban ïawer ïa phi kane ka janmiet ka long, U Jisu u ïeit ïa phi. Ka jingïeit ka jong U Jisu kam pat shym la kylla haduh mynta. U ïeit ïa phi kumto kumba phi long. U ïeit ïa phi wat mynba phi pym pat ithuh ïa u. U ïeit ïa phi wat ba phi phim ïeit ïa u. Haba nga pyrkhat ïa ka jingim ka jong U Jisu, nga pyrkhat ïa ka jingim jong U Jisu bunsien. O Trai Jisu, khublei shibun ïa ka jingim ka jong me. Trai Jisu, khublei shibun ïa ka jingim ka jong me. Namar mynba ngam nang ban ïeit ïa me, me la ïeit ïa nga. Namar mynba ngam tip ban ïeit ïa me, me la ïeit ïa nga. Khublei shibun Jisu ïa ka jingïeit ka jong me. Khublei shibun Jisu ïa ka jingisynei ka jong me. Me la ïeit ïa nga haduh katta. Haduh ba me la kiew ïa lade halor jong ka diengphna halor lum Kalbari. Me la kiew ïa lade halor jong ka diengphna. Bad ïa kane ka jingïeit ka jong me Jisu, ym pat shym la pynkylla. Ïa kane ka jingïeit jong Jisu ym pat shym la pynkylla. Ym pat pynkylla lano lano ruh. Para mynsiem kiba kordor kiba ïeit ki jong U Blei. Lehse kiba ha ïing ha sem jong phi ki lah ban pynduna jingïeit ïa phi. Lehse kiba shnong ha thaw kin ym ïeit shuh ïa phi. Ngan pynkynmaw ïa phi ïa kane ka janmiet. La phi long kumno kumno ruh, la phi long kiba la jot kiba la rem, la phi long ki bym don jingkyrmen shuh, kynmaw ïa kane kawei, Jisu u ong, to wan ha nga. Ba ka jingïeit ka jong Jisu Khrist ka long na ki bymjukut sha ki bymjukut, u ong, nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit Blei kaba bymjukut. Bad ïa kane ka jingïeit ka jong Jisu Khrist yn lah ban pynkylla da lei lei ruh em. Kynmaw ïa kane kawei. Kynmaw ïa kane kawei, ko kiba ïeit ki jong U Blei. Lada phim ïoh jingïeit shuh lano lano, lada kiba ha ïing ha sem kim ïeit shuh ïa phi, lada ki paralok ki la kyntait ïa phi, lada kita kiba ha don ha syndah jong ka dohnud ka jong phi ki la ïehnoh ïa phi, ba kim ïeit shuh ïa phi, kynmaw tang ïa kane kawei, Jisu. Jisu u dang ïeit ïa phi. Ba ka diengphna ka jong Jisu Khrist ka dang ïai ap ïa nga bad phi, ngin wan phai sha ka Trai jong ka diengphna, ha ka kjat jong ka diengphna ka jong Jisu Khrist. Namar ka jingïeit ka jong Jisu Khrist ka dang treikam na ka bynta jong kito kiba wan ban aiti la ka jong ka jingim ha u Jisu Khrist. Sa kawei ka bynta kaba nga kwah ban buh shaphang ka jingbymkylla ka jong Jisu Khrist, ba kata ka long ki jingkular ki jong Jisu kim ju kylla lano lano ruh. Ki jingkular ki jong Jisu Khrist kim ju kylla bad kim pat kylla mynno mynno ruh. U Petros u ong ha ka shithi kaba ar ka jong u, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9, u ong kumne: Naba U Blei um shym leh tud ïa la ki jingkular ki jong u. U Blei um shym leh tud ïa la ki jingkular ki jong u. U Blei un pyndep ïa ki kular ki jong u ha ki por baroh, ha ki khyllipmat kiba la dei ka por ki jong U Blei, un pyndep ïa la ki jong ki jingkular ki jong u. Shibun ki jingkular kiba ngi ïoh. O, ki bun kiba kular ïa nga bad ïa phi. Ki paralok kiba rjor ki kular. Lehse don ba kane ka sngi la ba la kular teng ïa phi. Kiba la ong mynta ka sngi ngan leit lem bad phi. Hynrei la poi ka por ban leit ki ong, ngam lap shuh phi. Lehse don kiba ong ïa phi, o, lashai ka sngi ngin ïa leit jingleit na bad phi. Hynrei la dei ka por, u ong, o, ngam lait shuh phi. Ki jingkular ki jong briew ki lah ban kheiñ. Ki jingkular ki jong briew ki lah ban, lehse ki lah ban duh noh. U briew u lah ban kylla noh ki jingkular ki jong u. Hynrei ngan ong ïa phi, ki jingkular ki jong Blei ki ïaineh na ki bymjukut sha ki bymjukut. Katno tylli ki nuksa ba U Blei u ïaineh ha ki jingkular ki jong u. U Blei um pat kylla, U Blei um pat pynkylla ïa ki jingkular ki jong u. Kaba nyngkong ka nuksa ka dei, phi kynmaw ïa u Abraham. Abraham la tymmen ka rta ka jong u. Blei u ong, ko Abraham, ngan ai khun ïa me. U Abraham u ïoh khun ha ka rta kaba ym don jingkyrmen shuh. Abraham u ïoh khun ha ka rta kaba ym don jingkyrmen shuh. Blei u ong kumne, hadien u ïohsngew ïa ka jingïar ïa ki khun Israel ha ri Egypt, u ong, ko Moses, ngan leit ban pyllait lut ïa ki khun Israel na ka ri Egypt da ka kti ka jong me. U Blei u la pyllait ïa ki khun Israel na ka ri Egypt, ki mih noh na ri Egypt, ki leit sha ka ri jong ka jingkular kaba U Blei u kular ïa ki, kaba tuid da ka dud bad da ka ngap. U Blei u kular ruh kumjuh ha kitab Genesis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 15. U ong, ngan phah ïa u khun. Bad uta u khun jong u briew un ïoh raid ïa ki sum bymding jong u Soitan, ki bor u Soitan ha ki kjat ki jong u. U Jisu u wan. Isaïah u kren shai, u Jisu u dei uta uba U Blei u la kren lyngba ki nongshuklypa, bad kumjuh ruh lyngba u shakri jong U Blei uba long Moses ha ki kitab jong ka Testament kaba rim. Blei u kular ban ai u khun, bad u Jisu u wan long briew shane sha sla pyrthei. U Blei u kular, u ong kumne, u ong, ha khmih, nga long ryngkat lem bad phi. Ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi. Ngan don ryngkat lem bad phi. Ngan ïathuh ïa phi, U Blei u don ryngkat lem. Balei ngi don ha kane ka janmiet? Namar U Blei u don ryngkat lem bad ngi. Ha ka lynti, ha ka syngkien, ha ka ïaid, ha ka ïeng, ha ka trei, ha ka ktah, ha ka kamai, ha ka kajih. Phi long briew, phi wan briew. Ym dei namar phi stad, phi nang, phi bit ma phi. Ka daw ka long namar U Blei u dang isynei ïa phi ban im hangne sla pyrthei. U Blei u ong ïa kane kawei kaba nga ïeit ïa ka dei. U ong, ïa ki pop bad ki jingleh bymman jong phi ngan ym kynmaw shuh ïa ki da lei lei ruh em. Ïa ki pop bad ki jingleh bymman ki jong phi nga la klet, ngan ym kynmaw shuh. Ba U Blei u leh ïa kata, un ym kynmaw shuh ïa ki pop ki jong nga bad ki jong phi. U kular u ong, ngan ai ka jingim bymjukut. Ïoannis 3:16. U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la aiti u Khun ba kha marwei, ba uwei uwei ba ngeit un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. U Blei u kular ban ai ka jingim bymjukut ïa kita kiba ngeit bad kiba pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim uba shim ha ka jingim ka jong ki. U Blei. Ma nga bad ma phi ngi lah ban kylla ïa ka jingkular. U Blei um kylla da lei lei ruh em. Sa kawei ka jingkular ka jong u Jisu Khrist kaba nga ïeit shuh ban ïathuh ïa phi kane ka janmiet ka long, Jisu u ong, ngan leit noh sha u Kpa jong nga. Bad ynda nga la leit noh ba nga la pynkhreh ka jaka, ngan sa wan pat ban shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Ka jingkular ka jong u Jisu Khrist. Shuwa ba un kiew noh sha bneng u ong, ngan sa wan pat ban shimti ïa phi ha lade hi, ba haba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Kaba nga kwah ban ong, kaba nga kwah ban ong ha kane ka janmiet ka long, Jisu u kular ïa ka jingwan arsien ka jong u. Jisu u kular ïa ka jingwan arsien ka jong u. Phi lah ban pynthikna ïa kane ha kane ka janmiet ba ki jingkular ki jong U Blei ki ïaineh. Kin ym kylla da lei lei ruh em. Ki jingkular ki jong U Blei kin ïaisah, kin ym kylla, kin ym kylla da lei lei ruh em. Hynrei wat klet ïa kane, wat klet ïa kane kawei, wat klet ïa kane kawei. Ba ngi, wat klet ïa kane kawei, ba ngi long tang ka dewbyrtha ha ka kti ka jong u nongthaw khiew. Ngi long tang ka dewbyrtha ha ka kti jong u nongthaw khiew. Ha kano kano ka por ka dewbyrtha ka lah ban pait, ka lah ban pdang. Ha kano kano ka por ka dewbyrtha ka lah ban duh noh. Ha kano kano ka por ka dewbyrtha ka lah ban pait noh, ka lah ban jon noh. Kynmaw ïa kane kawei, ka jingim jong ngi ka long kum ka dewbyrtha kaba lah ban pait ban pdang ha kano kano ka por kaba ngi ngim poi pyrkhat. Ka jingim ka jong ngi hangne ha sla pyrthei, ka Baibl ka ong shuh, ka long kum u syntiew uba phuh mynne mynstep. U phuh mynne mynstep bad u jop noh ynda la janmiet. U phuh itynnad mynstep, ynda la poi shiteng sngi ba la janmiet, u syntiew u duh noh, u lip rong noh ïa ka jingphuh bad ka jingitynnad ka jong u. Kine ki sngi, ar sngi bad lai sngi, bad haduh mynta ka janmiet ruh kumjuh, lada phi leit ha sor Shillong, ka sor Shillong ka dap haduh katta katta. Ka sor Shillong ka kham ngiah. Sor Shillong ka dap da ki briew, ki paid bylliñ, ki la ïma, ki la shyrkhei. Ka daw ka long namar ba ka don ka cherry blossom. Ka cherry blossom, ka jingleh lehkmen ka jong ki kaba shisien shisnem. Ban pynpaw ïa ka jingiphuh iphieng, ban pynpaw ïa ka jingitynnad baroh. Ka jingphuh itynnad ka jong une u dieng cherry, lane kata ka jingitynnad kaba ki lah ban ïohi ha kane ka mei mariang. Hynrei kynmaw, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, u syntiew ba u skut, u syntiew ba u skut un jlop noh. U syntiew ba u skut ha kawei ka sngi un sa jlop noh. Mynstep u phuh, janmiet u jlop noh. Kum ka syrngiew kaba ngi ngi im man ka sngi. Nga ïeng ha kane ka jaka haba ka light ka don nga ïohi ïa ka syrngiew. Ha ka khyllipmat kaba ngi pynlip ïa ka light, ka light, kane ka syrngiew kan ym paw shuh. Ka jingim ka jong nga jong phi ka long kum ka syrngiew, kynmaw. Ka jingim ka jong nga ka jong phi ka long kum ka syrngiew. Mynta phi ïohi shen shen kan jah noh. Ka jingim jong nga jong phi ka long kum lyoh. Ki sngi kiba la dep noh, dang kumba ar sngi lai sngi, ka don ka jingïongreiñ jong ka bneng kaba nga bneng. Nga ïohi ïa ka jingïongreiñ jong ka bneng ba nga la pyrkhat ba lehse u slap un sa wan. Nga pyrkhat lehse u slap un sa wan. Hynrei syndet syndet une u lyoh u jah noh. Nga ïohi, ym tip shaei u jah. U lyoh u jah noh. Ka jingim ka long kum syrngiew. Ka jingim ka long kum lyoh. Sa kawei kaba nga kwah ban buh haduh ïa wai ïa shuwa ba ngan sa kut artat ïa ka jingkren ka jong nga. Ka jingim ka long kum u pilgrim uba ïaid lynti. Ka jingim ka jong nga jong phi ka long kum pilgrim uba ïaid lynti. Ngi ïaid, ngi ïaid, ngi ïaid. Ka don kaba kut ka jong ka ha kawei ka sngi. Ka mobile ka jong nga bad ka jong phi kaba ngi don ngi hap ban recharge. Bad ka validity ka jong ka ka kut man la u bnai lane man la shisien lai bnai. Lane shisien shisnem kat ka shong ha ka recharge ka jong phi kaba phi recharge. Ka don ka validity ka jong ka. Ka don ka validity ka jong ka. Kan kut noh ynda la poi ka por. Lada phi thep da kaba shi bnai, hadien la kut kato ka por kan on noh. Lada phi thep da kaba lai bnai, kan da poi ka por kan on noh. Namar balei? La kut ka por ka jong ka. Kynmaw, kynmaw ïa kane kawei, ka jingim ka jong nga bad ka jong phi ruh. Ka jingim ka jong nga bad ka jong phi ruh kumjuh. Ka don hapdeng ka validity. Ka don ka jingkut ka jong ka. Ka don ka jingkut ka jong ka. Kaba ngim lah ban tip lano kan kut. Ngim tip lypa. Kam long kumba long ka recharge jong ka Airtel lane ka Jio. Kaba phi lah ban tip ha kata ka sngi ba kan sa kut noh. Lane ka ai warning lypa, ka ai message lypa. Oh, ka la kut noh kane ka Jio ka jong phi, kane ka Airtel ka jong phi. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, ïa ka jingim ka jong nga jong phi, ym don. Ym don kata ka message, ym don ka jingai jingtip lypa, ym don kata ka jingai khubor lypa ba ka sa kut noh ka jingim jong nga jong phi. Don bun, don bun kiba ïap noh. Mynjan miet ki dang ïalehkmen, ki dang ïalehkmen bad ki khun ki kti. Mynstep ki thiah, ki khlem kiew shuh da ka jingthiah. Nga tip ïa kiba bun kiba leit trei sha ki office ki jong ki, na wan phai na ki jingtrei ki poi ïing, ki dem kai ha ki jingthiah. Ba ki la dem syndon shirta jong ka jingim ka jong ki. Ki don bun kiba nga tip. Ki don bun kiba nga tip, kiba dang ñiah ïa ka kali ka jong ki ha lynti. Bad kumno ruh kumno, kum low brake ka san bad tyngkhuh ka khlieh hapoh ka ïit. U khlad noh nangne na sla pyrthei. Kam don kano kano ka major accident lane ka jing accident kaba heh. Ka dei tang ba shu tyngkhuh ha ka ïit. Briew u khlad noh nangne na sla pyrthei. Ka dang long namar ba ka jingim kam don validity. Ngam lah ban tip lano kan kut kane ka validity jong nga bad ka jong phi. Ngam lah ban tip lano ngin hap ban leit noh nangne na sla pyrthei. Ka jingim jong nga bad jong phi ka long kaba lyngkot haduh katta katta. Ka jingim ka jong nga bad jong phi ka long kaba shloiñ haduh katta katta. Namar kata nga kwah ban ïawer ïa ngi iwei pa iwei kane ka janmiet ka long, to ngin ym ïalehkai bad kane ka jingim. Bon Jovi u ong kumne, Bon Jovi u ong kumne ha ka jingrwai ka jong u: It's my life. It's my life. Ba baroh ngi rwai ha sla pyrthei, it's my life. Ngi rwai lut baroh ha sla pyrthei, ngi ïashan ka kynmaw kine ki snem, kine ki hep barit kiba dang nong no, kiba dang 15, 16 snem, hapoh 20 snem kim tip ïa ka jingrwai Bon Jovi. Hynrei phi kiba la heh katta, phi kynmaw ki por Christmas mynshuwa, ki por New Year mynshuwa, phi ïashan ïa ka jingrwai Bon Jovi, it's my life. Nga ong ïa phi, it's not your life. Bon Jovi kam dei ka jingim ka jong me. Ka jingim ka dei ka jingai ka jong U Blei. Ka jingim ka dei ka jingai ka jong U Blei. Ka jingim ka dei kaba U Blei u ai. Ka jingim kaba U Blei u ai ïa phi. Wat kam trai ïa ka jingim ka jong phi. Ka shu ai na U Blei. Ka dei ka gift, ka present kaba U Blei u ai ïa nga bad ïa phi. U Blei u ai ïa kane ka jingim ha nga bad phi. Ha kawei ka sngi un sa shim noh ïa kane ka jingim. Tip ïa kane kawei ngan ïathuh ïa phi. Tip ïa kane kawei ka jingshisha, tip ïa kane kawei ka jingshisha. Phi lah ban leh kmen, phi lah ban sngewkmen. Hynrei ïa ka jingim, lano phin leit noh phim lah ban tip. Para, wat sngewshngaiñ seh ïa ka jingim ka jong phi. Wat sngewshngaiñ. Phi lah ban kamai, phi lah ban kajih. U Blei u ai ki kti ki kjat ban ïa kamai ban kajih. Nga ruh nga trei nga ktah, nga kamai kajih ban bit ban biang. Kane ka jingim ka jadoh. Hynrei wat shaniah seh ha kane ka jingïoh ka jingkot ka jong phi. Namar phim tip te aïu lashai kan jia. Ngam tip aïu kan jia lashai ïa ka jingim ka jong nga ruh, ym dei tang ma phi. Nga ruh ngam tip aïu kan jia. Mynta nga lah ban kren shlur nangne, ngam tip lashai nga lah ban ïap noh. Ngam tip ïoh lehse shibit nga leit phai nangne ngan ïap noh. Ngim lah ban tip ïa ka jingim. Ngam lah ban tip ïa ka jingim. Namar kata ngam ju kam trai ïa ka jingim. Ka jingim ka shong ha ka kti ka jong me, A Blei. Lada me dang ibit ba ngan im, ngan im. Lada ngan leit noh nangne sla pyrthei, ïarap ïa nga ba ngan long ba la ibit ban don lem bad me ha ka hima ka jong me. Kynmaw ïa kane kawei, kynmaw ïa kane kawei. Wat sngewshngaiñ ha kane ka jingim. Wat kam trai ïa kane ka jingim. Aiti ha U Blei, U Blei un ïalam ïa ka jingim ka jong phi. Nga kwah shuh shuh ban buh ïa kane hashwa ban poi sha kaba kut jong ka jingkren. Ngam tip phi tip ne em. Ha kane ka sngi kaba mynta don bun ki briew kiba ïap hangne ha sla pyrthei. Bad haba nga la leh ïa ka research mynne mynstep ban peit katno ngut ki briew ki ïap mynta ka sngi. Ha ka pyrthei baroh kawei kaba don kumba 8 billion ngut ki briew kiba don ha sla pyrthei mynta. 8 billion. 8 billion, ym dei million. Hadien ka million ka wan ka billion. 8 billion ngut ki briew ki don ha sla pyrthei. Phi tip katno ngut ki ïap man ka sngi? Kumba 1,70,000 ki ïap ki briew ha ka shi sngi. 1,70,000 ki briew ki ïap ha ka shi sngi. Ba nga ong ïa phi, na kita 1,70,000 kiba ïap man la ka sngi, ngam tip ïoh lashai ka sngi ka dei ka pali ka jong nga. Mano ban tip ïoh dei ka pali ka jong phi lashai? Mano samla ban tip ïoh dei ka pali jong phi lashai? Mano longkmie ban tip ïoh dei ka pali ka jong phi na kita ki lak, 1,70,000 kiban hap ban ïap noh, ïoh dei ma phi, ïoh dei ma nga? Ngim lah ban tip ïa kata. Mano ban tip ïa kata? Tang U Blei ban tip. Namar u ba bat ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Bun kiba thiah pang hapoh hospital. Bun kiba don ïa ka jingpang kaba shyrkhei ha ka met ka jong ki. Don kiba don namar ba ki ïoh ïa ka jingpang jong coronavirus, u khlam coronavirus. Don kiba don ha hospital namar ka jingpang khatshoh, ka jingpang diabetes, lane ka jingpang shini, ka jingpang cancer, ka jingpang TB, nangta ka jingpang lehse kiba bun kiba phi lah ban ïoh. Don bun kiba don hapdeng ka jingpang hapoh hospital. Don bun kiba don hapoh ICU ha kane ka sngi kaba mynta bad ha kane ka miet ruh kumjuh. Don bun kiba don ha ICU. 1,70,000 ki ïap ha kane ka sngi kaba mynta. Bun. Bun ki don hapoh ka jingthiah pang ha kane ka sngi kaba mynta. Bun ki don hapoh ICU ha kane ka sngi kaba mynta. Bun ki don hapoh isolation ward. Bym don ba lah ban leit kti ban leit jngoh, lait na ki doktor bad ki nurse. Bun kiba don hapoh kine ki jaka jingsumar ha kane ka sngi kaba mynta. Nga kwah ban ong ïa phi, sngap bha, sngap bha, sngap bha. Lada phi im bad phi dang ring mynsiem, bad phi dang khlaiñ mynta, bad phi ïeng mynta ha kane ka jaka, phi don mynta ha ki dukan ki jong phi, phi don mynta ha kato ka dukan kaba phi ïeng. Lehse phi don sha lyndet jong kane ka jaka kaba ngi ïa pynlong jingïaseng. Lehse phi don shadien jong nga ruh kumjuh. Lada phi dang im mynta ha kane ka janmiet, lada phim shym la ïoh ïa ka jingpang ha kane ka janmiet, lada phi dang im, phi dang ring mynsiem ha kane ka janmiet, lada phim shym la don hapoh ICU ha kane ka janmiet, kynmaw ïa kane kawei. Ka dei tang namar kawei ka daw. Ka dei tang namar kawei ka daw. Kata ka dei namar ka jingisynei ka jong U Blei. Namar ka jingisynei ka jong U Blei. Wat kam trai ïa ka jingim ka jong phi. Wat kam trai ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Lada ngi im ha kane ka janmiet haduh mynta ka dei tang namar ba U Blei u dang isynei ïa nga bad phi. Ym don por shuh para ban ïalehkai. Ngi im ha ki sngi kiba khatduh. U Trai un wan shen shen ban wan shaw noh ïa kiba ngeit ki jong u. Kiba ngeit, ngan ong ïa phi, lada phi la ngeit ïa U Jisu, haleluya. Ha ka sngi ba U Jisu un wan shaw ban rong noh ïa kiba ngeit ki jong u, ngin ïaher ryngkat lem bad U Jisu sha ka ri jong ka jingkular, ka paradise. Hynrei lada phim pat pdiang ïa U Jisu, ngam kwah ban ong ïa kane, tangba nga hap ban ong. Ngam ju sngewtynnat ban ong ïa kane, ki bym pat pdiang ïa U Jisu bad ki bym pat ngeit ïa U Jisu. Ki bym pat pdiang bad ki bym pat ngeit ïa U Jisu Khrist. Lada U Jisu u wan noh, phin ym lah ban leit ryngkat lem bad u. Namar ka jaka kaba kut ka jong phi ka dei, ngam kwah ban ong, nga hap ban ong namar ka jingshisha jong ka Baibl. Kaba kut jong ki bym ngeit ka dei jong ding. Ha kaba ka ding ka bym ju lip bad ki ksaiñ ki bym ju duh. Ba ka dei ka liewlong kaba khlem trai, ong ka ktien ka jong U Blei. Ym don por shuh ban ïalehkai para ha kane ka pyrthei jingjynjar. Jisu lah ban wan ha kano kano ka por. Pynkhreh la ka jong ka jingim ban ïashem bad U Jisu Khrist. Kane ka dei ba ka ktien ka jong U Blei kwah ban kren ha kane ka janmiet kaba mynta. Ba lada U Mynsiem jong U Blei u kren ïa phi ha kano kano ka jaka, phi kwah ban ïasuk bad U Jisu Khrist, ka don tang kawei ka lynti. Ba kata ka long ngeit ïa U Jisu Khrist. Kylla kaba mut na ki kam ki pop ki jong nga bad ki jong phi kiba phi leh. Ki kam kiba sniew kibym pynsngewbha ïa U Blei. Ki jingmlien kiba sniew. Ki kam kiba pynsngewsih ïa U Blei. Kylla na kita baroh. Trai Jisu, nga wan ha khmat ka jong me ba nga kylla kaba mut. Aiti sha U Blei ïa kane ka janmiet kaba mynta. Ka jingbabe ka jong U Jisu ka dei na bynta jong phi. Phin leit ban leit sha dujok lada phi ngeit ïa U Jisu Khrist bad pdiang ïa U Jisu Khrist bad kylla kaba mut. Lym kumta, ka dujok ding ka ap ïa kita ki bym ngeit bad ki bym pdiang ïa U Jisu Khrist. Kane ka dei ka por ka jong phi. Trai u khot ïa nga bad phi kane ka janmiet kaba mynta. Lada don lehse kiba la jngai na U Jisu shipor arpor. Kiba la jngai noh na ka balang, kiba la jngai noh na ka jingshakri ïa U Blei. Lehse namar ki jingtynjuh jong ka jingim, namar ki jingeh kiba bun. Leit phai biang ha kane ka por, pynthymmai ïa la ka jong ka jingim ka jong phi. Pynthymmai, pynthymmai, aiti thymmai ïa ka jingim ka jong phi ha U Khrist Jisu. Aiti thymmai ïa la ka jingim ka jong phi ha U Jisu Khrist. Lada phim ju leit jingïaseng shuh, ngan ong ïa phi kane ka janmiet, leit phai biang sha ka balang kaba phi don. Lada ka dei kano kano ka kynhun ka balang kaba phi don, leit phai biang sha ka balang kaba phi don. Leit ban ïathuh ïa U Blei sa shisien, A Trai, nga pan map na me ïa ki jingbakla ki jong nga. Nga kloi ban wan phai sha me namar nga khnang ba me wan, men shem ïa nga uba bit ban leit ryngkat lem bad me sha ka jingkular ka jong me. Hashwa ïa kaba ngan shong noh bad kine ki samla kin ai ïa ka jingduwai. Bad kumjuh lada don kino kino kiba kwah ban aiti ïa lade ha U Jisu Khrist kane ka janmiet. Kiba kwah lehse ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong phi. Kiba kwah ban leit phai biang sha U Jisu Khrist sa shisien. Lehse phi la jngai noh na U Jisu ha ka rukom im ka jong phi. Lehse phi la jngai noh na U Jisu ha ka rukom bam ka jong phi, rukom dih ka jong phi. Lehse phi la jngai noh na U Jisu ha ka rukom trei, ka rukom ktah ka jong phi. Lehse phi la jngai noh na U Jisu, phi la leh bym sngewsih shuh ïa U Jisu Khrist. Kane ka dei ka janmiet ka jong phi. U ong, to wan ha nga, to wan ha nga. Phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. Nga la mad shibun ki jingkhia jong ka jingim. Nga bret ha U Jisu, nga ïoh ka jingsuk, nga ïoh ka jingtngen. Trai u ai jingtngen, u ai jingsuk. Ngan ong ïa phi, ngam kular ba ngan kit ma nga ïa ki jingpang ki jong phi. Ngam kular ba ngan ïarap ma nga ïa ki jingeh ki jong phi. Tang kawei kaba nga don ban ïathuh ïa phi ka long, U Trai u kular ban leh ïa kata. U Trai u kular ban leh ïa kata. Bad un leh na ka bynta jong nga bad jong phi. Lada u ai khun ïa u Abraham, lada u pyllait ïa ki khun Israel na ka ri Egypt, lada u phah ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim na ka bynta jong nga bad jong phi, lada u la don ryngkat lem bad nga bad phi haduh kane ka por ka mynta, U Trai u leh bad un leh na ka bynta jong nga bad ka jong phi. Um ju kular Um ju kular ha ka jingkular ka jong u. Bad um ju kular kai ïa ka jingkular ka jong u. Kane ka dei ka janmiet ka jong phi. Kine ki samla kin ai ka jingrwai. Ïeng ha kane ka jaka la phi donkam ïa ka jingduwai, phi donkam ïa ka jingsyllok. Phi don ha kane ka jaka ban ai na ka jong phi. Blei un kyrkhu ïa phi.